Usnga bhalang dhar imat udang phosnu yu lumpong deng. Balai umtip se ba ka election MP steng samoy kalajan. Hajaka ba ka sorkar MDA kan le bhai ki padba nrai kadang kwa ban pintar ki padba hadu kan ya khlimat. Usnga bhalang uong ba ka jelang jong ka wipi kadai namar ka election MP. Hello para bro ki baju kersan bhai ya kan ka YouTube channel ka junga. Neng kondisi apa yang aku beli pi baru ki parlok ki baju page bat ki baju kersan bhai ya ki video ke junga na por sekor. Usnga bhalang dhar imat udang phosnu yu lumpong deng. Balai umtip se ba ka election MP steng samoy kalajan. Hajaka ba ka sorkar MDA kan le bhai ki padba nrai kadang kwa ban pintar ki padba hadu kan ya khlimat. Usnga bhalang uong ba ka jelang jong ka wipi kadai namar ka election MP. Hatu makipat kim ko avut se ha kane ka election MP ka bansalong. Ki kam syukur bat ki butpo but arsap jong kane ka sorkar MDA. Kin sapan rem keput ki ha kane ka election MP steng semoy. Sudan bok ba kila pensangi no ya ka jingtmu ban sna ya ki spa bat ki 5-star hotel ha lumpong deng. Nrai lem kumta ka sorkar ka jungki ka saklem lada upaj ba ula bitar sisa. Ka jingalang jong ka WPP kam dai e namar baki ko vot ha ka election siteng samoy ka bansalo. Nrai kadai namar baki kwa ban persya ya ki butpo bat ki but arsap jong kane ka sorkar MDA. Kumta kane ka jingong jong u mas ngobhalang dhar ba ka jing yalang jong ka WP kadai namar ka election MP. Kala bandai ka jalang na kamta ka election MP ru ndrai kadai ru ka jalang ban persya ya ki butpo bat ki but arsap jong ka sorkar MDA. Mapi ki badon ha ka sorkar pidai ban sengathu sa phimdai ban syukran kulmar namar kane kasakta ya ka vut ka jongphi phinsa dugno ya ka jingsani na ki padba te na kane ka jonga ngam kwa ban kran jrong rai tangkat ni ki kentin ki ba khndiet ki jonga khoblai sibun khoblai sajarngu ya phi baro ki parlok ki ba page ya kane ka video ngin sai siam biang ha ki webet ki video